kubor nakaslem jong unongsan hima. Daki spa ngut ki patba kila tuit menta ka janmit haplau jong ka nongpo town shopping complex hanongpo komisi benta na ka jing thang mombati ban pen pau ka jing sngolam halor ka jing klat basendet jong ka samla walinda binong bam kwa hedwar ublai ha ka arphanyo trek jong bna ya yong hapo ka jakasa jong ka school ba Modi University ka badan ha ka jala Rajasthan ya kani ka jing thang mombati ban ken mau ka tika samla puli lapanlong na ka dor bas nong nongagang ringkat biki samla snong Hakabalawan bani Shimpentaru na kiseng bakuntop yung Nongpo Area Women Welfare Association, Kahanyaw Trap National Youth Front, Northern Region, kakinhun kinong tok kubor ka ribhoy, lambat kiway di kiriw patba. Habakran na kanikas ngi kinong yung lambakuntop yung kong Maristela Lamare, President ka NAWWE, uba Marcus Martin, President ka HNYFNR, lambat uba Cornelius Lalu, kilapan pao ka jing songsi bat snokya, halor ka jing klat bakandet jong kasamla walinda binong, haka arpanyaw tarig jong ubnaya yong. Kilapan pao ru ka jing sngolam siya gibahayang hasam jong katika samla, bakin yo ka jing pentengan mensiem na ublay nong buot nong tao, kibamat ikani ka apot sep ngi kabakalam laban muddur bat perkan. Nakilang kita kinong yalam kiblay kendu bat ya kren ru bat ukpa katika samla, bat kibahayang hasam, Kilapan pao panakliang ka jong kiru kim sngoy hap sa tia halor ka jingkam jong kate ka Modi University baga te ka samla kan shimhi ala ka jingim hanray ba ka sarkar jilla ba ka sarkar Rajasthan kiriban shim kya ban penong ye ka jing toket ka bakhuit basuba khanang ba ki bahing hasam kinyo ye ka jing bishar ka bahok Hashwa jong kate ka jingalang thang mombati lapanlong ru ye ka jing duai bakarpang na ka benta ka mensim jong ka samla walinda binong bakan yo ye ka jingja than ka bashi junam habdeng Bat hakabang ila yo roban ni kendu ya ipa jong i hakabang ila lek sayeng jong i ha ti hamarangar ha ketuka lai puterik la nang bakla ila lek bani kendu ipa jong i nila yo sngow ya ka kubor ka basmusi ka bama i ila batai kumno i khun jong i laklat no kalong ke ka ba smusi
bat ka ba pendiaw ya ki kimi ki kpa ki ba la du no ya kan ne ka mensim ka ba koridor jong ikun ba i jong ki ha ka ba ikun jong i la le chaที่ชาราชฐานอมบันเล็กกายบันเล็กช่างทรงบาฮาเฮนรีอิลิวัดจึงสตาร์ทที่เฮนรีกาคูบอร์กับบาสมุสีกุมบาอีปายจงอีลาบไตอีลายทุบากายจึงคลัดเนอจงอีวาลินดาบินองกัมเดยกับบาเดยกุมบาหินมีองมอบาอินคลัดเฮนรีนักเลี้ยงจงกยิงกีอาร์ตเตียนเตnga hang ni kum kawi na kilong kami ngi sokya si sai kini ki jingja ni iba ki kun samla jungi ki balik pule la ni ki balik tre sha ki we ki state dang menta si snem dunai la dang ambakla la don ru iwe samla i balik tre se del hiru kaja ha kani krukom hi te ha kani ka por namar hang ni nga ingi don bun ki kun samla bat ki kimi ki kpa tengah kerpat ya bamangi ki kimi ki kpa bat ma pi ki kun samlaru haba pilek ban pule la ni pilek trei sabar smu bah ban dalong pikir di ban long ki basian namar ba barabor hi ki priu sabar jong ka state jong i nga i ba yang i ki not is ki kam on kom no ki kam hengpo mo look down ki ong dei te ba namar ba ngilong simple palat te ngakarpat ki kimi ki kepala dadon ki kun jong pi si kun samla kham tam ki kan thei ki balik bule la ni ki balik trei sabar jong ka state ke jong ni de ban hikai ya ki de ban ong ya ki bakin de ban long ki basian namar ba kin don sibun ki basim kabu ya ka jinglong sida jong ki kun ki kiti ki jong ni nginom kwa shuba kum kini ki jingja kinja biang ya ki wei pat ki long yeng bat nakaliang jongi kum kilong kami jong kanong po area women welfare association ni susi hadu kata-kata bat ni sodiaw ya kani ke jingja hakitu ki sngi mars ni tip ngila penlong ke jingyalang ka ba kato ka nengut naki dokot ki jongi rengkat bat i kong bla ibade i advisor jongi ti ngila sngodei ban penrem lada dei sisa kum ba batay ki bahayeng ba kajing klat jong i kam dei ka ba ila klat da kajing pang kajing sitom henrei kadon ke e salendet tengi nakaliang jongi kilong kebir ngi kerpat ba ya ka sarkar mi khalaya jongi bat kumjur ya ka sarkar Rajasthan bakin inquiry bahaya kani ka case ka jong i nang ba ine i lawinda binong inyo ya ka hok Bapulong hingi banwan bandawa ya ka hok jong ivalinda binong kalong hadin bangiyo ya ka kubor ka basusi namta giying bat kasem bat kintai samla ngino mekran ngi shinrang ngikin kan tek kerpang ngi pi ki samla ka ka ba ngiyo ya ka report ka ba mapi kintai samla anda pila jangai na ling lasem anda la jagi jinja bususi ngisha keno lah bujai porukom handai ngi kum kon samla shinrang ngim kwa bagi kon kentei jungi bakin sha ban blem ha kita gi benta ngi soto pilai wat ya jing start pimi na yeng bali wat jing start handai kiwai anda la jagi bot jinja bususi ya kalung yeng jong au jung pi ki keno na kumne na kumtai but dalilai ruam bakai chunayaf bakan ngai ye kita ki jing kentho but dalilai ruam bagai chunayaf kan pediang kita ki jing kentho but ki jing keno handai ngadala de hau arjar lai ngale damat ban pelaj nak tersim jangki rui runar hante ha Gujarat hau arjar lai nak jing lekan sleng bat ki jing budden bat ki jing tumo jangki kapas new shalandet habi debi kun samla kan tei ki jongi dei manga ba pelayem dei manga ba habi show bat kita ki dekhar sitayo lenter hapo stadium bat kita ki noksing song joka Gujarat ban ngitip bah ya bi kun samla ki bam dan sha kita ki nongena kanolai pilai nak tersem jangki nak rius new namar kata ko sarkar
apa pi priang ye kun semla bagi don kam ye kecing pule bagi dang haban pedang nanti nak kawai ka kedan sewe kedan tawan bono kini ki tenak jing pule hajala lajong kena bangin don kita kilat jingena kini baru kapau dena marba ka sarkar jela jungi kam semla pai khamat saki tenak pule ki baki sama jungi kiladon syai kata ka kiladon kami syai kata ka kedan ka baki de ban sim ya ku begini ki kedan pule ban hajala jungi kim semla ban penbang kane gede ka khubor nak liang kai jumayo sa kan dosen ngini thang bomati sa kan dosen ngini mi persya pai ba bat ngisim bai tang kawai kajing khlat no jong ivalinda majong kadai om binong kadai kalenti bat kajing kedong lenti ya sarkar ban penbit penbang ya ki jika pule ha kajela gajungi kenang bangin light naik nek sem jeng kiri usneu kenang bangin light na ki jinge ki bangi kendo kamtam kimi ki kepa namar kata subonong ngila thai bantang bomati ngila thai bandawa kata ka justice for mo ngila thai sa kanawat ki ketang ki sami bangi dawa kata justice jongki tekane kedai ka khubor sya ka sarkar kadai ban long kepala kulai banura ya ki university ki paper hak jela jungi kane kadai ka khubor ka ba syaki nong chung kidai ban kita ki beri ki ba start baliwa ki start cepat jela ladam dei halenti sengking ro kajing syashim kabu la bandai na po ka university la bandai na ki authority ru kadan kajing sim kabu kamtam ya ki thai nok kendong kijongi ha ka jilong sida kijungki akalang jungaru sikitin arkitek regimen akren na mta jong inong thok khubor na Riboy district banakalang jungiru ni pangnut ni snosi halor kene kijingja bompoy perkhat hak baiwei na isamla na kedong ba katang kijungi iladu no ila kijing klempat da depor kumbala keren dai nong ilam jong kanawa pilayo sngau ya jing yathu jong ipa ba nakaliang ki semi ki they deny totally that she was suicide by herself tekane kala pelengo yangi ponsen kane ka kata si sya yangi kumbong ka ketintang gitu ke batharu sya ki sethu ya ta jing pang tengiru ngi sethu baki kimi ki pa ki men ki para jong iwalenda binong ibalakano hadukanno ipangnut hadukanno kisngau sik thang klem da poi perkat idu no ela ijong ibi betoin tenakaliang ga jongah kan ga janmen ngai ku blei pi wei hakabagan lese kan ga jing thang jong i no mambuti kalong bangin dawai kerpang na kamta ka betsiem jong i lese ga jolong briu idon sibuni jina bau blei trekan rat un pedang ya ka betsiem ji hakata ga jaka bau pen kre ba nyo ya ga jing jitahai bom jukun haka juga perlu kay kadaw bal pelong ingi bangini lumlang hang ne kay haka janmet kalong ba let's say pitip na pling pi bakadaw ba hey kalong ba ngindawa yala ka kata ka hok baiwalanda binong ide banyo ya kata ka justice kumbalay to ba kanega jingklat ka pelengo ka persadum ulo bedum wantap namar ba klempoi perkan tenakaliang kejonga kene kepor kai ke bang aku apan kren kalong ba yapi ki khun samla kham tam ki kentei lese bun nak selmajungi balik pule sabar tang iwe kentin i bangang aku apan ai pi ha kene janmet ya ki khun samla kentei be a strong women ka kentin ke ba pidei ban pendan kam ha kano ka klimat kalong ba Ladadon mano balik tame pi, balik kan slenye pi, balik kentenet dia pi, ong bet. You should understand the modesty of women. Modesty of women. Kay kajimut kata ka modesty of women. Kalong bapi deban tip ya ka burom jong ka kentei.
lada pipinan kami kene kantin hakano kuno banta lese la kade hakai jaka paiba ane hakai jaka trikam ke jumpi hakano kuno lese ki don ke bashim ke bui pi shuang bet. You should respect the modesty of women. Lada pilong kita ki samla ki badon kata kaman sim kum kata ka jingkhan bor ke jumpi ngangai skem bam don benut ban sim ke bui pi. Tena kata ka dau hakan ke por ngakan turu om tangi kun samla kentei bat cendrang ru kumju haba pilek cikano gono kajaka ba pitri pikta pinam dei banting pidem long basilur bar hakaju ka perru ngakan tu yang kimi pa lese hakan ka juk ka bamenta bunsin ki pa ki kun man pule sabar balik tre sabar klem de tip hakan go university hakan ka institute ka ba ki pule tang bala pa ki kun lahon nan sim te kum kine ki jingja bawan ja kum kine ki jingja hato kamlong mo kata ki jingpang dan ke jing susi tang tenata kadau swa bangile kana kuno ka kam habangi pai ki kun sebar ni dei ban yet benia ba kana ke institute kolong kumneo le sela banong lardon kana kuno ke institute hanong po le se gibri ki mana bar ki wan hang ne ban pule kim tip ka jayu ki institute henry bangi ki lokal hang ne dingi tip am o ka to institute de basniu te piro ba pile sebar film tip te kanu ke institute ka ba kanu ka jika ka batri ba ba pidai bandawat na sukin lada pila tip kalong ke basingan pila ban pa ikun kalong ke basusi lada jakum kini ke jingja kamdai kesin ke penekong bon ki kun samla jugi na north east ki shalebeng namar balai ki rithor ki sim ke buingi namar balai kumbalong sikmat bangim sutu bangim syampang ngisno bangi kuat hendak ki wei ki sniu wat ju shane akulmar lada pisne akulmar jai ke basniu tena kata kadang wakan tui pi ki kun samla banang ne sekman kane ki kimi ki paru ba pidai bendon kataka collective responsibility ada pipa omdei tang sabar wat hane asno ngathau jungiru ladang imdon kataka jingkit kli haing asem kamut ke jaga ege basniu ya ki kun ki jungi tena kata kadang wakan pat pi we banang ne sekmat tong ilong ki bapengor habang ipa ki kane ke kubur kam dei tang hane nong po kane ka bang akran kam dei henry akran in general kamut apo ka jelai bor gawe kum ki kimi pa habaki pai kun sabar sa jangai ba nalaing lesem ki dei bandon ka jing kli ban tip banya kenapa kum ki ne jing jag basusi kinom ja shu hadene pun tengam kwa ban sim sibun kitin ha kane janmet ta kane ka janmet tong ini pelong ke jing duai ke pekerpang nak ke bajar-jar nak ka men sim jong iwalanda binong bai niyo ek ta jing thai bam jukut bat kum jurung in duai kerpang nam ta kaing ke sem uji balamat ik ne jing ja basusi ba niyo ek jing tengan kenang mau blai trekan rat unang kerku kerdo ya kaing ke sem ku jing ba kedang bit dang beng ta ka ju ke perru akane ke per kum ke message ke bangi ngi pa sa ke sarkar lana si kibor ki bahalor bakin sim kya halor jung kane kam nganong epi we demand justice for Wilinda Binong. Nganong we demand Binong justice for Wilinda Binong. We demand justice for Wilinda Binong. We demand justice for